ai ngoi blai sai sen ke por ka menta ya ka bang yo ban wan biang shikiying ki jong fi leng ba kani ka program jong ka Potternet ya ka bang wan ra na ka sngi na ka por she ka por ya ka ktien ka jong blai bat na sngongo yu blai bu ai ngi kini ka jingai kini ka jingla ya ka bang nang yo kini ka lat ya ka ban pen sngo ya ka ktien ka jong blai shapi ki briu ki jong blai bangai ngo yu blai habangi snap ka ktien ka jong blai ngi yo man siem habangi snap ka ktien ka jong blai shisha ngi yo ru ya ka bor badeng ta blai la le shbun ki kamba haki babon ki briu le se dan apreng jong firo ka ne ka por fidan kam ya ka ta ka kamba tadeng ta ngai la fi sngo ya ka e bo blai la le ya ka kamba haki we ngai ka na long ka jikr khu ya firu ha fi cha skor ban snap ya kita ke Jingphla ni kita ki jingethu ya ka e bo blai la le ka jim ka jong ki barang ni ka por nga sngo ba fir fidan kam ban yo lang ya ka ni ka kamba ban nga sngo ka de pi ba fin yo pdiang lang ya ka ni ka e bo blai ulale hai ni kong ba ulne ro ka jim ka jong fi ni snap ni ka por ka Jingphla Kong Metilda Nongsteng ya ka e bo blai ulale ka jim ka jong I bang ngai ka ni ka Jingphla kan along ka jingkar khu kan along ka jingmen to ya fi we baro to ni snap ya ka ni ka Jingphla kan ni ka por ta kawaning kong ai ngo e tribal ai nga kan ka lat mangan poi ha kan ka khelep mat mangan yo man phla man penan buram ya ka teng ka badan bor ka jong u ba nga sngu do ka Potternet media ministry ba ka ai nga kan ka lat mangan yo mangan phla ka teng ka jong u try ka e ka bau try u le ha ka jing em ka jong a kawaning kong e nga kwa ban ya thu e phi ba ka teng ka jong a ka de Metilda Nongsteng de house nem ar haja ar pho ha ki por lockdown nga chet sngu tanat ban pet ya ka mobile bat bun sien nga shi yu e ka ku bor step ka jong I pastor nga chet sngu tanat ba ban pet ku bor step jong I pastor na mar nga yo shi bun ke je hikai bat man banga pet ki ku bor step ru nga sngu ba ka kran bet yanga lani ya ka yeng ka sem ka jong a te ka ta ba ya nga shi kwa ba ban wan ya kendu I pastor te ka dona ko ka si nga wan shani sha Potternet nai kendu I pastor I pendwai yang a ka yeng ka sem ka jong a pat ka shet long kum tai nga shet sngu tanat ban wan ban ya slok bat iman ka bar buar bang shem ha ka nu ka jing e ka nu ka jing le ha ka jing em ka jong a nga shet wan nga shet kendu be I ti ha ko ka sngi ka de ha u snem ar hajar ar puwe ka ja ka accident ya ikun I bahe I jong a but ki wan khot ki briu yang ana yeng ki ong kong ukun jong fi la accident te udang la ne la shu bo unya ki jat ki jong u na mar la shu shong be ha po kendo ke la shu ban yang te nga la tieng ha do ka ta nga la yam do nga ong ya kun kan thei jong nga ong phun se pastor batai I ba accident u kun jong a ong pendwai lang te tu kun kan thei jong ai dang phun I pastor manga pada ngadang mare sta surok manit pet itai khuni ba accident jonga ken dang ala poi hang ta ngala yam ngala lenyar namar ba itai khun jonga imla shu tang banyeng la shu shong ba hamadan tenga onge kita ki briu yarap lang ban pen poi I sha hospital ten dala poi ha po hospital namar ka jan ka hospital hai bat ka yeng ka jongi dala poi ha po hospital te ki la pet ki doktor ki ki la ong yang a ap sha kong shi phang ngim pat la ban batai menta tip I khun jong fi dang la ya ne inum la shu banya nga shu dwai be ka ta ka poru ti dala dep nang ta padesa kumba arpo san minute dai ba ap I khun jong ha po ki wan bat ki batai yang a ki ong ba I khun jong phim lei bat ila la hi banya no ru ki ta ki jan ta ka por ngong ai ngu utrai nga funi ngala poi he yang nga funi pastor ngong pastor nga songu ishai ka jing pendwai ka jong phi na mari khun jong ai kem lei bat kam dan hiru ka jing men saw ha ta ka jat ka jong I te kom ta ke la ya yang ki si ki por nga long ka briu ka ba sheptieng ka de ka briu ka ba nga shut nga tieng be ki e baro ngan rung ha ki hospital rung nga tieng ngan le ke e rung nga tieng nga wan biang si pastor pendwai se nga kan ka jing tieng kam palat jen chu nga ma ti pastor I hikai ke nga kumnu bangan dwai bangan kam genti ka tien ka jong ublai ti la batay nga yong kam genti ka tien ka jong ublai te fin sa yo ba ka ta jing tieng kan sa pet na phi te nga kam genti man ka si nga kam genti ka tien ka jong ublai na ka sam
lai pusau ke dekat basau ke baong habang alawat ya me atrai mela pai kitien yang bat mela pelat yang nagi jeng sheptieng ki jonga barok bat naka arti muthi baningkong dekat banyau baong ba ublei shemla ayangi ke mensim ke jing sheptieng ndai ublei ayangi ke mensim ke bor ke jing it ba ke jing le adakar ngakam kenti kita ki kentian man laga singi habayang hajing tray hayeng kanu kanu ko por kanu kanu kelip mat bat shisha kata ke jing tieng na kamen siam ke jonga ka laja batat adu mentang ngam ju tieng shu mangalong ke briu ke basulur adu atata bat dang men hagani pada menta dang shibenai ini kun jonga ibaren isu pang bet isu ut king kle tha kle bet ngali sim dawai laingot ki doktor kumta badi ki dawai la jam nang tu dala stop ki dawai tui la king klik tha klik biang ti dangret impat nang hiru ban batai bah ka king klik ne tha klik ngal aklumar ka jingmut cepat khat ngala funi pastor nga apa dawai hai nga let ki doktor nga apoi laingot sangut ki doktor nga sim dawai hendrei kamya dei de ka jingpang kadang wan shi wan ban nga happen pep school be ai hakawi ka sni kat bangadang shong hai si jang adang odchor nga shu ong la ka ong ka mensim ka jonga ong try lada me pen kya zavi nga kular try ji suba ye mga numbam shu eu kwai nga numbam shu eu duma ka jing em ka jonga bat shisha tang ha ta ka clip man izavi yeng bat iwan ong yang amomi nga ngola ja te ka ta ka jing king clip ka jonga ta ka jing tha clip ka jonga bat nadu ka ta ka clip mat he ngala la shisha bangan e eu kwai ngala la shisha bangan e eu duma nga da ai ngu shisha eu try bodeu try ba ai kata ka bor yang bangan la bangan i kanya kita ki jingbam ki besniu ki ba penjot ya ka met ke jonga ada ai ngu shisha eu try bat kum ju do ngas ngu shisha ya ka Potternet media ministry bat ya barok ki ba syarah ya ni ke ministry ngabu hidu ke jing dwai nam ta ka ni ke ministry khnang ba bun ki men siam ki nyo bat kin poi saka jingkala ka ba mut leng bai ni ku bor step i jong pastor ku bless you put Pagkakting na jong blay ka ongi kata, ngalaban le igi baro. Daw taken yung bapansyat boring nga. Uday umensim bakhot. Hapo jong tau briyo. Kaba ubriyo hi daladi umlaban le Henry habaw dan yung umensim jong blay. Tadahing ta ujab ken. Ya kita ki jingele kibaday. Ki jong gado kibaday ki jong ni kapertay. Mangitip uway po yung briyo. Lada umdan yung umensim bakhot. Utrai ono mitho yo. Lada umdan yo mensim makoi, umdan ye kabor. Lada umdan yo mensim makoi, umdan ye kajing pensle. Lada umdan yo mensim makoi, kamon umla hero ban yo ye kabaneng. Tadeng tahaba ubriyo udan yo mensim makoi. Kani kabor kabahau ta ubriyo. Kapelong yo ta ubriyo ban job ye kita kijing ele. Kijing penshoy, kijing brai jong kani kadok. Haba udan yo ta mensim jong beli hapo jong o. Utau beriu yo ya ke jing job. Dia yang tabak tin ke jong blay ka angro. Bau tau bahapo jong fi kan. Ulong u bakam kraw ban yu tau bahaga pertai. Umensim bakut jong blay hapo jong fi. Ulong u bakam kraw ban yu tau bahaga pertai. Tapi you see in befla don you mensim bakut jong blay. You see in befla don you mensim jong try hapo jong fi. Ken mau bapi day ki nong job ki jong try. Lemda kum tate. Pinom long ki beriu ki bela itu do blay. Berkabar kolong fidu ia kebeneng fidu ia kejing pedem tadeng tak kadeng i bangingin ai yo pediang yo mensim jong blay ngin terangin seliang badia ka bangi deiru ban panu blay man laga sngi ka babel ka on kita to pan te on sa tit on sa play wat on sa shem yano kada yo mensim ba ko jong blay tadeng tak tin ke jong blay ka kren ya kata Loukas no kat we kat lai ka on to pan kan te finyo pediang yai yo mensim ko la dau ubriu la de ukpa ubaken jado uai lagi jongki kon ya ka bahatam kan no tam la da pi pan na ukpa bahabeneng ya men sim ko okay babel ka ang ba ngilong ki sakin ki ek baro ubleu ai men sim ko ya kita kin ki ba ko ngo ya u bangange apa fla ko ngo you try pila pen kre ba ya la die ba video pediang you men sim ko kan mau men sim ko un wan ha ka ji ing be jong fi bangange utra un wan ba ya ka ji ing be jong fi Bafin yok kanya taga bor bafin job iya kani ka perthai ka babel ka kren chai kata pagita ki bakin jado ki amut brai kata ka bakin jado ndre kita kin ki bakin jaman sim ki amut brai kata ka bakin jaman sim
Tadeng na to ay ba finlong ki bawi mut bray kata ka bakin jaman sim ya kata ka bakin jado. Banganget ba ujisu ong i kataru marklem nga pimla banle ru em. Tadeng ta fya banya ini hau try baraga ktien ka jong u man la ka sngi. Banganget bu try ula thau knang yangi. Ula thau knang yangi ya ka ba unwan hapo jongi. Ya ka ba unwan ba undan kata ka jinga dai bat ngi bat buan ahingi kata ka bor ha ba udan ha po jangi bat kum tau ahingi kana ka jing pen im bu ahingi kan ye kana ka jing job ka bangi ha ban yale bat kana ka perthai bangai ki jingwan ka jong trai ka hajan bangai ki jing trai ka jong bamman ro ka jor ha do kata kata gini ki sngi ba ka dai ngi bangi pen khre man la ka sngi bangai ngin ya duai ru bo traun ai fi ka jing job to long pi ken ki breu ki balapan khre na mar ka jingwan ka jong trai ka hajan ka perthai ka jong baman ka perthai jong rat klau ka hajan hado kata to ai bangin pen kre yela de na marba la da ngim shimla pen kre ka jing rong no kanam long ken ya fi to ai fin long ki bla long ready shabakan wan kata ka por na mar kata ka por ka hajan hado kata uji so ha khmi ngawan kloi un sawan tadai to ai ba fin long ki breu ki ba yai up ba ki yai khmi lenti kata ka jingwan ka jong tra ban ngai kla khmi lenti fin yo men ya shem utrai fin se yo ya kata ka por fin se shem si shai utrai pin yo shai ka beneng blame ka khui fi ka por man tang kwa ban dwai blame ai fi ka jing job fin job ek ba te ki khom ki jing im ki jong fi ma ong fi no mane ka met ka jong fi ka temple ka jong blai pen kre ba khna bo men sim ba khoi unwan e no ek ki jing bam ki bom long kpu ki jing bam ki bam bit ba fin bam men kre ni ka met ka jong fi pen kre we ki ka men sim ka jong fi mar ka long ka jaka shong ka jong blai kan ina duai ni ka por ka banta o blame ka khui fi try ni ka por nga aingo eme ko pa bang yo ni ka por ka bakodor ya ka bangala ban ya kren bagi ki khon ki jame ki breu ki bala ban sngotu ya ka ktien ka jame blai bangada duai nga de kerkhu tra ya ni ki khon ki jame kanu ka jingka dum ka ta kan phat kan ria no man wan ma me ko try ba ka jing shai jame kan wan ba ba ka jing shai ka wan ka ktien kan yo ban rung hapo ka ktien kan yo ban yo jaka ka donut ka jong phi bangada nget ya ka ni ka wei ba ba phi fin long ka jing shai jong ka perthai pediang yo man sim ko pediang ya ka ktien ka jong blai pen kre si sha ya la ka jong ka jing em hallelujah try nga de duai nga de kerkhu kanu no ka jing te no ka jing khom kanu no ka jing long marau barok ngapen de kut haga kerteng ka jong jisu wa fi fin long ki breu kan ki jing tau ki batmai ne do menta ka sngi ma ki te ki borim kin do na akmi fin jalong ki jing tau ki batmai men sim ko wan men sim ko to dap mar khlam me ko try ngi ni ko kanat khlam me ko try si sha ka jing sha job ka jing sha rem ka jing sha kan tat rehaba memedon ka jing im bat kata ka jing job bat kata kan ka jing command ya ka ma ai ngi ki khon ki jam ngai dom ta ka si long ki nong job ki bate khom ji im fi ki kut dom ta ka si te secret na kwa te ka ka tien si tien sang na ka te ka aurea ka tanglang barok ka jing im fi kan kut no ka ba kom kata fin the shakri you blay shot ta ka do fin shakri you blay home and see im bat ka jing si sha adwai nga ka khu fi way pui barok ha ka teng ban bortam ka jong try unong pen im ji Jesus Christ amen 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 try ka khu fi ha pen kre ba no yela de ka por ka la jan try un le ki kamba ku bless you bon nge se amen